हम लोग का सपोर्ट देने आया और जितना NPP leaders, circle leaders, president, secretary, members, units president, secretary और जितना members, GS Road area, Western Ri Bhoi border areas, हम लोग का NPP 2023 election बहुत सपोर्ट आ गया कंपेयर टू 2018। हम लोग का नया नया leaders, Congress supporters, Congress leaders, BJP supporters, BJP leaders, पुराना MLA का लीडर्स, पुराना MLA का सपोर्टर्स हम लोग का साथ आ गया। हम लोग का NPP party को सपोर्ट करने आया। This is the beginning. We are going to start the real battlefield to campaign for this coming election on 27 February 2023. Don't take it lightly. Lightly मत लो। जैसा अभी हम लोग पूरा गरम हो गया, बहुत आदमी आ गया। Baroh ki la wan ban ai jingkyrshan, tangba wat nym shim sting, wat nym shim sting, namar ngan ong ïa phi, ïoh kin sa wan ban rung ha ki thliew ïing ki jong phi, ban pynbeit ïa phi da ka 1000, ka 2000. Nga kyrpad ïa ki nongkyrshan ki jong nga, ïa baroh ki leaders, baroh ki supporters, ba kin shim khia, ba kin trei shitom ha la ki units kiba ma ki ki don. हम रिक्वेस्ट कर रहा सब लोग को, जितना हम लोग का NPP leaders, NPP supporters, आप लोग और डबल काम करने पड़ेगा आज से। क्यों? अभी मालूम हो गया, हम लोग का support, NPP support बहुत जोश से है अभी। और कोई कैंडिडेट, कोई पॉलिटिकल पार्टी आपका घर छुपे छुपे आएगा, पैसा ऑफर कर सकता है, 1000, 2000। आप लोग सब हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जैसा आप देखा है काम, जैसा आप देखा हम लोग का NPP MLA, आपका MLA काम किया 5 साल, सबको काम देख।